ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Muhammad Yunus wa Pynïaid minta ya ka Sorkar ba Shipai jong ka Bangladesh udan hapadeng ke jingling mensim berusiam jing ben Pynïaid yiki kam ki jam namar ka jinglong jingman ha Bangladesh minta kamlong ka bayat bed ya renti kilami ki khubor hamsaya ba udan jingmut ben rezai no bat ben IT no hakiwe ya ka bor sinchar hadien ke jing sapriang jong ka ne khubor hamsaya ke National Citizen Party ka belam du nahid Islam kalit yakendo yu ban keli laka day ni ba umut ban rezai no Yunus la jubab yaki ba perkhat ban le komta namar ba Sngewlah Shuh bandang Pynïaid ya ka Sorkar lari ki sengsan perthai ba pher kimdon ya ka ju ka jingmut jing perkhat bat kimdon ya ka minsi mitre lang ban tre na ka benta kari kani ka jingmut jing perkhat jong Yunus ban rezai no kade hadin bi Shipai kla shong jingalang hakni kenya sngi ban perkhat ya ka jinglong jiman jong kari Bangladesh hagani ka jingalang jong Shipai kla shimrai ru bakin up sa tangkat tu kanipor baka Bangladesh kan pinlong no ik election ban yot how ya ka Sorkar ka pura Henry ka babon hi ki he Shipai kla ay jumut yu kli do jongki baka por kam up Shuh badan kam ban Shimti hi no ya ka bor sinchar namar baka Bangladesh kla nangam kat banang mi gisngi